Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri Mary nong kanti wa lang. Kiman ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Kenau burong kari ya u President Barim u Fakhruddin Ali Ahmed hakaling ka usnam sniyap ka basa fu arjungu hanin ka sngi. Banjur nong ilam rangba ka United Democratic Party UDP ba bindo lanong ban puntri kam ya ka an ka ban tekla kam ya ka jingkin tiap seng ha Khasi Hills Autonomous District Council. Dang beteng ka jing tokit jong ka kanhun CBI ya Police Commissioner ka Kolkata u Rajiv Kumar ha Shillong. Ki khubor ki babnya. Kari India ka kanau burom ya u President Barim kari Fakhruddin Ali Ahmed hakaling ko snam sniyap ka basa fu ar jong u hnin ka sngi. U President kari Ramnath Kovind ulalajun bo sintiyo ha umot jong u badan ha Parliament Street, New Delhi. Haka jo kapor u Menteri Rangbado Barim kari u Dr. Manmohan Singh ru ulalajun bo sintiyo ha umot jong u Fakhruddin Ali Ahmed. Lakhay u President u Basam jong kari India wala luj u Fakhruddin Ali Ahmed haka khatlai tarik u jemmang kha khandai spa san ba ula khlat no haka khatwi tarik u rumpang kha khandai spa nyo phunyo namar ka jingpang klong snam. Uway ni kinuilam rangba ka United Democratic Party UDP u ba bindu lanong hinin ka sing la banjuri ka jingdan kam ban pentri kam ya ka anti-defection law ni ka an ka bante la kam ya ka jingkan tiap seng ha Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban da na ka jingkan tiap seng ginong mikman badan pentikina ya ka jingat bet jong ka council uba bindu lanong uong bakatay ka an ka trikam ha ka parliament bat ha ki sarkar jilla rukumjo ba ula kuntu badiwan pentrikam ya ka ha ki district council ban yada na ka jingkan jong ka executive committee ha ka district council. Uang badai tangkani ka an ka bante la kam ya ka jingkalan jong ka executive committee man la ka por. Hawai kilan ginang pathay khubor hadian malada pelat ya ki matrekam jong ka sang UDP na ka benta ka election MDC uba lanang loong balada ka UDP ka yo ay ka bor sinshar ha ki HADC kan plusyang katla katyay ban pinni shushu ay ki dor bar shnong ha ki than gi bahap hapo ka jingkmi ka jongka kanang ba an la ban pen khu yi ki jing e ha shnong hi lada ki biang ki kashari ha shnong ki brio kim nan kam man shadu sha Shillong ni sha ki district headquarter ban pen khu yi ki mokaduma jongki la ban pen bek ya ki mamla ki barat ki baria hala ki jong ki shnong la ban rap shushu ba bendo ula pen pawro ka jing smokia halor ka jing penan kam bakala ya ki jaka khlau ki ba ha po ka jing khimi jong ka district council bar ulo ong balada ka UDP la yo sinshar kan sapen bek ya baro kini ki jing bakala ha Manipur ringut ki kinthai ila minsaw na ka jing siat tear gas lani ka le air pensat khamat ha ka wei ka yo ka badan ha impal ban pen prai ki nong yakhi ki bela khat pen long da ka pakhang surok ha ka te ka sor bandawa pendam no ya ka citizenship amendment bill ki kinthai ki bede ki nong be jing di ha ka yo khoi ramban ki la pening ki lama ba ki dara ha surok ban banjor ya ki jing dawa jing ki wada pedeng ka jing penjari ya ka kendon an shi spa sau CRPC ha ka te ka thain baro ka wei Kashanti Devi kepada ka Presiden jong ka sengken thai hayo khwai ramban ko ong ba ki pulit ki lapenan kam da ka bor ban pen pra ye ki nong ki bela pen nong ye ka jing pen pau persha da ka bajai jai hinin ka sngi ki pulit ki la persyam ban pen pra ye ki yeng dara ba tan jebor ye ki lama baro gini ki badai ki kin thai ki mishim na kan dan din bat kalami ka jing huri hura ha preng jong ki bat ka kan hun pulit Yaki Baminsau Baro, La Penkit Chaka Regional Institute of Medical Sciences, RIMS. Uwai Dilip Kumar ubari usang knod jong kakanhuan na Manipur ka bapersya ay ka Citizenship Amendment Bill, ula pendang jor ya ka jingne don board jing ki pulit iki kintay, ki belay ki, bat penpaw ka jing persya, kat kung ki hok, ki badan ha ka sinsyar padba. Ha Meghalaya ka jing tokit yaw Police Commissioner jong ka Kolkata u Rajiv Kumar bat yaw MP barin jong ka Trinamool Congress u Kunal Ghosh kadang peteng hadu minhunin kasngi ha ka office rekam jong ka CBI ha Shillong. Minhunin kasngi ka jing tokit kala ne hadu khat arkanta. La tokit bnya na u Rajiv Kumar ha ka bayday baga jing bamsap Saradha Chit Fund. Don kibla kenno bau Rajiv Kumar la pendu lut ya barok kisaki kat ba udang ya lam khmat ya ka kenhun tokit halor ka te ka kambam sam house nem arajar khatlai kani ka khubor ka wan shpina ka All India Radio Shillong
Menteri Rambado Barim Kari Narendra Modi nin kasni uloong ba kajingba mi kajingba mataimet bat ka kot kia ha ka por khna kadi ka nongrim ka baskem bantai ya ka India ka bathamai Modi ulakran ya kani hadin ka jingple ka program sambam da ka Akshaya Patra Foundation ha Vrindavan jangko jilla Uttar Pradesh Uloong ka sarkar ka lapane jingmut kham kerpang ban penbiang ki jingbam bataimet ka jingai ki dawai da jingpang ka jingle akho na ka bantaki khna da ka ba yada nasibun jat ki scheme kom ka National Nutrition Mission Indradhanush bat ka Swachh Bharat Mission Umodi uloong ru ba la ban ai jing da ya ka jingim jung ki babun la da ka scheme National Nutrition Mission ka poisha man la ka long kami bat ki khondrat ki jangka Menteri Rambado Uloong bahapo jong ka Mission Indradhanush lalaban pendiang dawa yada jingpang hadu lai point saw klur ngut ki khna ba khandai phau lak ngut ki kinthei ba armet tat hadu menta ulai thuru ba kin dan sa sanjat ki dawai thamai ki ban pendung ha ka te scheme kin thupru ya ka dawai ban yada na ka jingpang Japanese encephalitis ka balak ta ya shibun ki khna khalung hakikat tu ani tali ki district jong ka jilla Uttar Pradesh La Pungkup no ek National Agri Business Entrepreneurship Conclave daga Krishi Unnati Mela ha ICAR Research Complex Umyam ha kaba palat arspangut ki nongrep kila yo ekalat bani shimentalang kumbasan spangut ki brio kila poisha kate ke yo kaba la penyeng palat praphutli ki basa de jingdi bat jingpin inam kibla dan lang ki kinthopru ya laifulai ngut ki start shampang ha karep karyang kibla wan nakal lengari Haba ajingkran ha katika snipun kot Dr. N. Prakash ubade director jangka ICAR Research Complex Umyang uloong ba katay kaji kendo lang jang gitu kibay dan menta ha ka kamrem kala play kalat kalinti ban penklan ni karep karyang bat penkalay ka siya kajing nang kentiu susu ya kayo kakot Menteri Katanak Khajana ka Sarkar Meghalaya uba kerman Shilla ha ka jingkran jang ula yaro ya ki jing persyang jang ka ICAR ban penklan ya ki jing ai jing tiap ban jing ai jing hikai ki bekerpang ban penuspa ya ka rep karyang ha ka ni ka than satay lam ni baro kawe Nakalyang jang ba Alantri F. Dekhar ubare secretary bat nong ai jing jang Menteri Rangba ka Meghalaya ula yaro ya ka ICAR bakala wanra ya ka jingkala ha ka rep karyang da ka ba ai jing hikai ki jing rap kat kum ki jing start jong ke juk menta ha ka North East India Festival ka ba la penong laisngi ha Bangkok kalaban ka jingkran halo ka jing penyaso ya ka than chate lam mingi jong ka India bat ka ri Thailand da ka ba play ki lat ban penklan ya ka jing dei ha pading ki brio ka khai pateng bat ki wei Usyam kanu mahanta ubadi unong penyat ya ketika tamasa lekmen ha Bangkok uloong ba kani ka program kalapen yo shishai katansan ka bapaka na ka bantagin ng Thailand bantip kham janai ya ka than cha te lamingi jong ka India bat ka jingkin khalan ye ki ka lingsun bat ki surok kali kidi ki jingkin man ki bakraw ban yo kantiu ya ka khai pateng bat ka jingok kai perthei ka wai ni ki khatsan tli ki lingsun red chinuk balathiet da ka Indian Air Force kalapoi menta ha India La Shimti ya ka CH-47F harut nong Mundra ka baha Gujarat bat ansapan po ya ka Shah Chandigarh ka Boeing ka bala penmi ya ka Lingsun Chinu kalapen na ya ka Jingwan Poi jungka ha Gujarat bat minta ka Indian Air Force kan sa nangkhran ha ka Jing Shakri jungka bankit ban ba ha ki por jingdan kam ka Lingsun Chinu ka don ka bor bankit hadu shiphotan ka Jingkya Kato gani ka kubor kelakut bakarawan syafi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha ka por prabaji, nginyeso baka Delhi Station na ka banta ka kubor ha ka ktin Hindi, ban penbot da ka kubor pareng ha ka por pra kasan minin. Kani gade ka All India Radio Shillong, sumabhaban amanta iki kubor na Delhi.